kali turis kilapan pau kajing sngokya bat bitar halor kajing yo alat ki barjala banwan kamai sahu hapo kajala klem ki kot kisla ki babiang halor kane na kaliang kinong nya kali habaya keren bat umau por kile thu ba kajing yo alat ki barjala banyo kamai lat lot kalakta apat ya kamai kaji kajongki hakaba kila hap banchu shong sngi namar kajing bom yo shu ban kamai kile thu ba ki babun ki barjala ki baket de ki turis shaki thain sora dauki daki number ml bat chakiwe pat ki jaka jongok kai perthei kidei na Bihar kani kadei na kadaw ba ki try kali ki badei na Bihar kilawan yalam yala ki jong ki brio banwan kamai hangni hapo kajala kebala penduk nong pat ya ki samla bat ki try ri try muluk kini kinong nya kali turis kila berngam bah kawe kesngi kin sakhan rahi no ya ki barjala ki bawan ban keni no ya ka pliang ja ka jongki Kajing terang kajing kuat jong aku mungkin samla jong kari ada udukat memba jong ki banyak kali turis kajing sem pap jing sem jing jar jongi mentak away kalong gumnya kan nama aslam nilai i adalah ke jong ki keman begini ki brio ki banabar jela kam tam ki dekhar ki wan bandrung hapo kari meghalaya jongi klem da ki kot ki sla ki babiang bakin wan ban kamai bawan ban trai haka jala jongi ngam keren ye kitu ki ba trai dukan sa ngam keren ye kitu ki ba song dukan rekani ke topik ngakeren ye ki driver turis dai kitu ki bawan nabar bekiwan ban kini eka pliang ja jongi dalang baka kam bakinya eka kali turis jongka ML registration kan rei ladangi ngilap dagala ka jongka kemat ngalalap la arsen aisien kidon kidikhar kibambiang eka nu ka documents ka bakliar kinya hak ya ka kali hapo ML hapo sulong jongi rei ka license jongi kadai license nabar alangi pan ki kot kisla kimtep alangi kli bhaya ka jaka sulong ru kimtep rei katakan ka bangang asopsi ngi kumni ngidon haniru we arlai saw ngide ki driver sudah hi alai sngi sof sngi ngi song sngi ngimyo kamai ngimyo benlej belas sngi namar babalai abon plat kini git khar kat sebangi ngilej dengilet cekitain dauki dengilet cekitain soram dengilet cekitain guati i ba jata ka kali amal rei la badong ba ban pensaki ba unya okasi duna ba labon be da udkhar ajumut ayu banong hajaka jungi hari jungi unwan udkhar ubanabar unwan ban kini kam jungi kapleng ja jungi namar babalai ngiru gem kwa bangat perkhat ya ledi simet ban perkhat menu tantang ya ledi simet ubabiang sudah rengi ngem kwa ban perkhat benta na benta kani ka kam bam tasni rengi kwa ban perkhat na ka kam ya ka balak sai kumno kanlong ngiru hapsa lok hapsa khon ka waigasni ngi hapsem ka kam rangba takadakat benta dang samlar ngi dang don ni ka jing jing jar ngi dang ut ngi dang kuslai perkhat asai tu ki bal adon lok don khon ki bem ya kani ka kam kanu kin kanu kin sem jing jar kajikaran jonga kalong bakawai kasngi ngin sem ya kani karai bang ngin khenra da mengihi ki para bayanya kali ngin khenra trading license ya kini ki driver turis ki bawan nabar ki banyak kali ki bawan klaim kanu ka documents ka bakliar bakin yo ban trebi an haka jaka jongi kan kumban suong ngi khasi sisa bon ba ki bam yo ya ka kam sarkar dari phai kadiang phai kaman sarkar kamla banyarap at least ada ka sarkar kamla banyarap so hapet lem ya kan dikalan bun ngi khasi banang ban hikai kali ars ngilai si kamla ga be ilala ya anang banyak kali harai lada ka sarkar kan mailat ikibar jala bikin wan bikin trai kin bala haja ka jongi iyo behi ban bala jak po de ongkat bo ongru ngim dan kam su bangile chagwa hati ru namar ka area ka jongi kadai hadu khana para ngidang la belet ni khana para ru kin kamai na khana para siniru ngile sora ru ngim nam lara borok kibreu kita baga Meghalaya kadai kari sang turis kaba kibreu na bar jala ki poi ki wan ki invest hani ndai ngiru ki khasi ngide bersalakkan kumno bengin kamai ndera bangan ong bengin suailat be yo tau dukhar barabor ngajui ka khmat la jong mla sa shu ban pe ya kani ka kam long la jing i jongi namar balai barabor am ibun bekem kitu har bihari nimte kiwan gi point ning i bakinya Yonya kali rei ya kitu kimdan basin action tam na menero kadai ga trading lesson ne ke kirim dan mar balai tang yang hi namar balai ngi tang pra driver den am kata dan basin action re kata mana itu gilai sen yang kirim tiap lagi yon rak kalai sen jong ka Meghalaya ne jong ka Bihar nim tiap de kata kwa kata ki ta balai ki maki kinya jong ka Bihar lesson yang ki khar bihari hambun ne hani jongi kilabun ne ki Bihar labon iki driver bihari kata komersiong no komenta wei malik sit kali sasan tali
Malik Bihari. Kumla syai wan ya lamu we, hadian su we. Kumta la shu jelai la ka jelai benda. Mat bun sin ngi kum ka jing karpat lang jongi kum ka session baro. Ing karpat kum ka jing bu tu ka cek gate ati po bernihan. Kamdan jing mentoy ro sendat. Mar mentoy. Mar ba shu ibun la miet bun ba ki like bet ibru nati. Menta kum ta sisi wan ya lamu we salah syai su we. Teng teng menta bani khasi de la bun kali dikhar ne. Wei malik dikhar udan kali sausan kali. Wan ya lam dagi bru jong la jong sedana. Ya. Nasional. Bat we ngi kerpat lang bat la don kini kum seseng bahlang ni sobha ban ong lem kiru yarap lem ngi ai lang ka jing Kendra. support alang di support kendra lem ki bangin khenra ngin khalala Nah. ngan batang iti ka jing khenra nginam ai kalat kalenti bikin khenra kisang na kaliang jongi ki driver turis namar ngimtep ka e ka banjia salandan ka jing sania ngi sania lang hima ya ka sarkar ngi sania kisang ngi sania re ka jing khenra tading laisang ngin khenra mangi namar beleng mangi ngi don ya kata ka hok bangin khenra namar beleng ngi bam ja lang ba ka tu ka kam ngi suthu ba kawan katno kalaj katno ka jing yo katno ka jing do takadaw ngim sania yeno re kani ka jing khenra tading laisan katkum ka jingkren jongi ki turis driver hani ka banging in khenra de dala de namar gin nam ailat ba unu ubar jela unwan hadin hani ka jaka jongi bon wan bon let try bon kam try ka jaka jongi namar ngala I kat no pausian syo kat sebab pilaj ka meghalaya li borok ki brio kitep kum ka turis place ka bala bon ha ka jaka jongok kai perthai inam kran ki kali asam inam kran yeno rengi kran betang ya kali ml ka banyak da udkhar to babiang ika kot kaslang inam pendek raya tu udkhar ubanya ika kali ml without any clear documents ya kata nginum sya tang kata ika jingkran jungi bakawai gasni yin sa khanrana bangin watna na kerpat hiru ya kini ki ba page lang ya kanika news mau forma sobha kini ki banyak turis ru ai lang kakti kadiang ti kamon jungpi support lang na banta jungi ngiru ngim perkat re tang na banta jungi bangin em tang bang medan hani ringi perkat lang na banta jungpi na banta kalawai baro ikan lada mangama pi ngi em kan ma bukayeng kasam jungpi ro ka em ki kon ki ti jungpi ro ki em ki yo ya kata ka jing nang jing start ki yo ka jing pulih putih lang ba ka jing support jungpi inam ailat bakari jongi kan down kan ya kisi ki por kan down ringin ngin ya teli lang si jing mot bangin kenteu kan ya kari kasi jongi haka kamai gaji nal hakanu kanu kaliang ro kita ngata mensuang batang ngai pima ngi nya turis ni kamai guati ma atkum ka rate ka sharing rate nani hapo airport kadesia jatangka ada song sharing kemud sangut namar ka food capacity jong ka kali kemudian song sangut kalong sawa jatangka Henry teng ladang iyo by booking hire kemud ngilet lah jasan spa eru tang baladang ngilet sharing by sangut kalong be sawa jar Henry mentang ai nadu wan uniu nadu baki la ya rong sirong kini khar ki banabar kador by kaliru kala ya kakta yangi namar boleh ngingi deki kasi ngim em jaya la dia bangin bangon ngindi tanda ko si jok bat ngin bam du biscuit baj po tangka ngim kadang kasi kumtang hisen mengilarung hadukan ngi bamja kata kasih spa san po ka haban jingkran jungi long ka tak haduk kata kan wat ngi ki balik kamai borobor ngai la dengan bela lai hajar mentangan kan hier sendat kata jing bela jonga ar hajar kam tak sa ki kon ki kti ha ka bahayeng bahasam kebun ke jing dawa rengi expect tangna no expect betang na kani ka kami namar balai ngingim dai kita ki brio ki badon ni kata ka kardan ngimdan ni kata ka government job rekani ka dai kata ka job jongi ka bangingi iya reki brio ki banabar kin wan menta ban kini pat ya kani ka pleng ja jongi kami hap am suppose kumne ngi khasi hari la jong mengin le try ngimla balai banabar wan le try ula ta katakan kawai kum mengima ngan suang sikenten ngi nong song Meghalaya ngilet kai sutang hapo asam inam keren than ya kawai ka state ma ka bajengai na kari Meghalaya reng keren tangai ka state asam swa kawai ka kong la ni wai uba bu ni bu tangai kawai ka dukan kwai dong hate hapo asam ti kana unum yo lat ra kindon ki bandang penwet kindon kinong keren kindon kinong kenjat hadu kat kata ing keren tang ka di asam swa tai reng balai ubana bar hadu hani urung kacak pon ka don hate Rai checkpoint ki check eno ki check Indonesia ki passenger yo driver kim jukli medan kot na medan kot katar ko don kamba ba katkum ki police kan nate na po checkpoint umling bakin check lang kan yo driver kam tam yo driver dekar tu dumbiang ki kot kislah balen chu check tang ki passenger kami hap kata
Namar balik wan kini ka peliang jauh jengi. Let's say ladangan suong lada kimdan su kini gidkar. Ada kan yaj beda kat kum karul kan. Bau nu breu ban wan ban belah caka jengi di ban biang baki kot kisla. Ndar ban ong ban ngin su ailat ban. Bakin lek kat ka baki kimut kat ka baki ki kwa. Hari kat kum ka jing trang jengi ide ban pen ban. Inam ailat ta. Nama kakta ya ke imlang salang.